Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lum Sopho near Fire Brigade Shillong. Ka jingjet ka Sarkar Meghalaya yaki riu pakmat haki jajil akai ba peroper. Ban penko boram hau news nam arajar arpo. Lese kala pendiau yaki babon kinong ilakai ki balatre shitom haki snam balalen ban kentiu ilade haki jilakai. Bat banwan raknam, bat kaburam yakari, bat yakajalahi barokawai. Namar ki babon nakine, kim syam ladan hakata katop ban yok buram. Kani karukom jet, hau ni usnam yaki rang bat kithay ilakai ban pun ko buram. Kalabu pat hakajing lengo iki babon. Ba hakanu karukom ki beriau, ki ba yedan banta ban jet ikita kino ilakai. Kila jet bat kajing kali kami. Ba hato, kadai kajing jet tang para bayi itu itau, nedai, nedon ai halendan. Ka bati CTV kalayo banyakran sabat ki arngot kirang ilakai ki betbet hakajing ilakai martial arts bakon top yau Jerry Fiscal Wankar nakasnong maulengan ubalong ujit kunido international gold medalist bat ubaram dor kharmuti nakasnong thangsning ubalong kickboxing international gold medalist. Kembang itip lemajung ini ki kenjat sengi balalain bayadai bat kalian ke sports. Tekuman cepat kan mau hikawai kalong ba. Nak kalian jongi kum ki kena ki babun, neki disiplin baper. Ngenem la ban simenta la ni ngenem yo. Ya kita ketang jongi kata top ka ba ka government ka pengkop buram. Te hakawai kalian kanung idap daga jing songsi bad daga jing songodiaw. Namar ba i bak lakatu kan isnam. Kaladon menta la kumpas saus nam nadu arja khanyo hadu arja rapo menta kata ka kusnam bangini sif ngem simlayo su menta telang baju ni kisnam ki bala lain no kemudian hadu arja khan dio ngiyo ya ta ka awat handai nadu arja khanyo hadu menta usnam arja rapo ngem simlayo su dai kalong ka kata ka jing sngodiaw apeng jingi kum ki khna la kai te kawai ke bapen susi yang ngiru kalong ba mana kini ki kenjat sengi kata ha ka ap khandai terik August ajar pau kadon ke jemput buram na kaliang jong ka sarkar eki katu kan ki khna ndai bangi pet pan kalong jing snguduk mensiam komyengi ki wai pat ki para samla ki bangi lai mikman om su tang ya ka stien lani om su tang apo kan di sendai ngilami wat sabar jong kariru kabumut aki international level te apa bunsin hingi perkhan ba kini jinglek jongi menswa bangi ni ju lai lakai sabaru klong kata ka jinglut klong hababun ba kiliang kilalut kesan pha ndai ba kata ka jingyo ka bangi yo menswa kamsem laya hap satya ndai phausi long baju ni kisnem ki pamataru ki bangi pen kalong ka jingdu ka bakrawi ngi kum ki khna lakai yaki displays baper namar ba ngingim simlayo su yak taka award ke bangi de banjo naka government tekani hi kalong kawai ka penduk musiam ngi namar kum menakin dikisngi haka ap kunai terik August ngi i ban kaliang juga sokar ka ajing erap ani ka ayak taka award yaki katung kan lagi kena ki don na po football club nataki don na po karate iwai arngut long komta ndai ba haki babuan pat ki disiplin semut nadu ki kickboxing ki taekwondo ki wushu bat komta ter ba ngingim simlayo sukai wada bangi lam ikmat wada ka di India hibara kawai ndai kata ka kusnam ka bangi dai ban yo kata ka bha ka ba ka government ka dai ban ayang ngingim simlayo ndai kata ka long ka jing penduk museum yangi kumki rang ilakai te ka long ru ka jingdu ka bakraw ingin mar ba ha ngakan ma bahau usnam arja khanyo tenaka liang joka sports department hi ki pha sangi borok ki association ba ngin submit ya ki certificate lagi dai jongka notice lani ke jongka national bat ka international level te ki pha ban submit khnang ba ngin sayo ban pedang ta ka kusnam rai phausi lang ma jing ni ki sausnam mantangim simlayo wala babun nangi kum kena ngi khmi lenti ba kata ka song jingeram na ka sokar ka ba ngi dai banjo le matangim yo te kani hi kalong ka jing duk mensiam ka jongi
bat ke jing sungudiau ru hangi kum ki kena yelek kai te nalol kita ru kum bacupan kan mau long baju ini ki long baju ni benai baladam tahu benai Februari ba ka government kala kendok yang nika Meghalaya Games long baju ngani ngipe ba sibun nangi kum ki samla kasih hi ngila don dakum numnu kila palat hajar ngut ki kena ki ba simata ki disiplin ba per ki bun ba ki kena kasih jongi ki ba don nak kasap kastalan ke ba ublai u ai ngi ndai abangi i pat kumba kalong kan kumni menta ba kajing kata kajing duk mesim kajing dok mesim nak jongi kala wan balam dah ngi na balong long ba jongi ka Meghalaya Games ke ba government ka kendong kalong kum kajing sedang ini ba ngi kum ki kena ba ki samla kirang lek kai ngila sedang ban KM andai haki por ba tang sedang ban KM ban kilong andai ka government kala the beja ban hakum gini ki singi ki ba menta te kalong ke ko ba snosi yang ngi kum kena samla ba ngi bun lagi ta ki sap ki talan ke ba ngi de ban pen i sa ka perthai ka ba ngin pen i sa ki wei pat ki samla ki ba dang bun adin jongi ban long kum kan nuksak ba ha bangin pen i sa ki wei pat ndai long baju ni ka por pat long baju ni ka singi ki bam ta bangi pen ban ngi khmi kalong ka ba snusi bat ka ba pendiau museum ngi hadu kata-kata te hajing sha long baju ni ka Meghalaya Games su ka ba government kala kandok kam tam aga wushu discipline ngina kalian juga wushu ngila yo ya kalat ba ngin simata kan di kami Meghalaya Games ndai posi kalong ka basusi bangin pej bangi i ba na kalian jongi hi kum ka association abangi kandok ya kan ka Meghalaya Games kan ka jingila kai mut ba tenging nadu ki equipments lani kita ki infrastructure ru ngim sim lo alat ban penukam da kabadai hi ka bah jongi jongka wushu disciplines ndai ngi la use da ki wei pat ki tiar jong ki wei pat ki jing la kai kata ngi use da matres jong ka jing la kai judo te kum kan niru kalong ka ege basungsi nomor ba na kaleng jongi kum ka wushu ru ngi ba sibun ki kena ki la yo medals kam tam hakum gani ka asnam balalait no ru anu arja ka prangi i ba kadon ka first no this Olympic Games ten nalor jong karu ila don ki kena ki ba ki la yo medal na kaleng jongi kum ka wushu te kum ta bangi pej pat banong ba kum nu ngin ya pengkre nam ta kanika National Games te kalong ke ige ke ba ne ka ba jenjar namar kum sisim perkhan hangi kum ki kena samla kirang ela kai tingi sungu du mesim namar ba hakawai kalian ke bangi pej ngila long no kum kinong silang hakbas dang ki yo khun ki song kurim ki yo khun bat kin saya tho hadian te kata ka wanjial yangi kum ki kena samla lomba jongan ka por ba kini kisngi ba mataru ba na pedang jongi ro kum ni kembangi ngidon ngidei kita ki international players kembangi wan represent ya ka di India te posi kalau basusi pada bangi pej ba bangi perkhat ingin ki por balalai nomor ba wat tang gitar ki bang ngin yelek kai la ni bang ngin practice kam don ta ka hor ba beng lu ngim don te andai kalong pat ke ba ngilala pat ban wara ta uso jong jing job te ta kalong ba susi bat kalong ru ka kumensi ong no kalong no kum ka jing penrem ya ka sokar no ba kam semla khmi ani kam semla pet banyak bah yang i kum ki kun samla aga jing sha ni khmi lenti ba ka sorkar kalong mu tahu but lu mu ban ai ka jing kersan ban ai ka ketika diang nam ta jongi kum kun samla ki ba mi sakman ban pen i kum kan nuksak ba ha nam ta gani ja jing la kai ba pher ka ba ni ki kun kasi ni don cibun ki sap ki talan ndai posi la da ni pet pa kum gini ki sngi ba la ja lamba jing ni khandiat sngi kalong pen ban ka penrandin no ya ka jingmut perkhat ka jongi ka pentelot no ru buat ya ka met ba ka bor perkhat jongi nomor ba ya ke ai ka ba ka bangi ngi dai banjo ngim sim la yo su te kani hi ka wei ka penduk mesim ngi sikat ai kum kirang ele kai jongkari ba ka ja benri hi boro ka wei
hakan ni ka jing lai summit jongi norbangi nakaleng jongka jongka sports kila pha ka sithi trai saboro ki disciplines ba per kila thok ba ni deban summit am taganika certificate nadu ka north east national level ba ka international level khnang bangin la ban yo ek taka award ndai nadu usnam araja khan nyo ka bangi la summit ek taka certificate tat adu ni usnam araja arpho ngim layo ai naka government hoi nandu hadu arajakan rio sapo mun ngiyo ya taka award ndai nadu arajar khan nyo hadu arajar pho ngim layo namar ban nakaleng joka sokaru ka kacuai no tangga taka gejing kular ka kenyangi namar ba ke ong bangin device bang yakanika bisa ke bangi ngide banyo ke ban penhe ndai da kata ka jing upkermen jongi ba i ong bangin sayo ya kata ka kabha ke bangi ngide banyo iki ba ngin khamyo khambun iki ban yan jual begini kisnem ki baladap ndai fausi ka kalong pan ka kalalong dak hangpong man mensuang iyo ndai menta pan la sausnem ngim sim layo ai ru hani ko por ko on ai lang jing pensai ba kumba mensua kumpala ong jari fiskal mengiyo be kusnam naruk arjakan du sopo te kebalingok kolong tan nama mensua wat ikni ki Olympic dan ki Olympic Games ni yo ben te ke ek ba mata sendet kalau ru ajar kan yo ka ja kum ni ba ngim yo shu kan wat ang ngiman simbenta ha ka national regional national or ka north east ba ka international level ru dara kam dim kena ka Olympic Games andre ni sat ban yo marwar ru ajar kan du support te ni kwa ka jipen sai na kalian ka sarkar ru kan ai jim sai la da nomor kalau kerja penduduk mesin pi kun samla bro but kum kan yang ke government ni ke lihat penduduk jat ini jenis senior kum ki body drugs body kiat ki bun jat jenis senior dia ada kalau kum ni kum kun samla try kan yang lambak la lenti no ki boleh si kan thaj no dia kila trace tom usok kila penmi dari nakalian tu ki kum ki players usok kila penmi mah dari nakalian ke government pat kum simpek sim khmi kan hadu mantaru dia ko cubu je kali ta kalau sahab kan ahli jip saya lo jo kania but kum juru kum ki ni ki players jongi ki blak dan lupa service ki balik ka ya ka wushu ka kickboxing jikne do ba ki veru ngatrai ki discipline su ki dan ki ba lek kai te ki badan lo ka jong ka disciplines te ko ba ka government kan phai khmat lem ken saki namar bun sien na nujo ba ki states da ki la yo medals te ka national ne international ne ba ka haki regional games tu ka promotion namta juki ka dan lani ka job reservations namta ki khana samla ru ka government ki wiki bu andre beli jongi ni kumju dan kan mila ada pen le ni ka mila games te ngim da byang bat than ki infrastructure ki equipments boro ni pelek ka ru hamadan bun khana ki bayaman saw ki ka taru ila ban ai yo ka blok post hospital ki dan te ngas kuntulan na lian government baka ham pe bha lo ka ni kan mungkin penbiang ka namar ka arena ngim dan ke jaka ka babiang men practice ngim dan te ngasuk pat la ka government nama ni haban prepare nam ta ka ni national games ru te ra ka lawan penyo in infrastructure ka babiang tengah try ni lawan sei kisok ba kham biang ka national games ba kum juru kum ban suang ba da ka tin ko ju ong ma ni bamja man ta ni bamja ha kisla da bri wan ai kan san ka pliang kunung nang ban bat e kapliang bang ngim ju yo e kapliang bang bat teng lam lim ban bat ka sla ka sim jing e ngi bang bat kapliang kum ju ru ngi le ka ngi le ahmadan ngi le chklaw ngi practice chklaw andre da ngi yo be ha ka to arena bang le ka ngi su thu kum no bang le ka ji le ka ngi plie tam tai na ka ngom ko akan khampe bha lo ka ni ngaso ban ong bat ban ai men sim ru ya ki we ki khna ki ba narin jongi ba ngingim dai ban kan ran rien dan ni ban phai den no dan ni ban so jaitu no kata ka jing le ka jongi dai ngin dai kat ba ka jing e kanang wan kata ai ba kam sim yale ba kam sim ba sandang ka jongi ngenang ye 3 minute ban bangenai ye kiuru na ka wai ka por sa ka wai pan namar ba ni pet bagi samla ka si jongi ri samla ki ba buon si sa kata ka sap riba nakadaw ka jing bomdon kalat kan ti ka pensep eno ya ka sap ka bangingin dan kan
ngim kwa ba kum kirang ila kai ba kasap katalan ke bangi ngidon bangin ra hakata kasngi baki ba kilek bu yang i sulum sing tap re ba nadu mentahi ngi kwa ba kata kasap kapong ke bangi ngidon ken pau sa ka perthai khnam baki ki wei ke babut na den jongi ru ken jo bentalam desa ka wei naka ai ka daw ba ka jala ka jongi kan nami ki wei kisngi mut ken nang sti kan di ka jingi la kai akal yang ka jong ka sport namar bangi yan ujor ba ki wei kistian kam tam Manipur Assam kini data kistiat ki ba kan nami wei usnam si wei pat kata ka jing promote aki sport su mut kelanang improve kelanang kieu na ka wei sport ka wei sport andre abang ini yan ujor ya Manipur pada Assam bar ka jala ka jongi mut ngingi dang susah kelung kena ngim semla kieu lah kanu kaliang ru